Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Kiladan Ngut kibala Shah kem na kada ka Jingshah Thang Ïing jongki Ïing ha ka Shnong Mawriang ka Shnong ka badan sharum penusla pat ka baham ha penusla police station kat kum ka jingtep bala yoklum na superintendent of police uba Vivek im ula pentep baki Ngut kibala Shah kem ki kenthum yau aben star khong maulo arpo arsenam karta uba jukhat sin kum ushreng uba kerlang poshna arpo laisnam karta uba jukhat sin kum uban ker ubat scam ku par poshna arpo nyausnam karta uba jukhat sin kum ube uyarap lang khong maulo arpusan snem karta uremang khong maulo lai pulai snem karta bat ulur sing khong ji arpui snem karta baro Ngut kidina ka Shnong Mawriang la register kes persya yaki hapenusla police station bat la pengat haki kendon lai spa arp kendai saw lai spa san puwei lai spa arpun riuji lai spa arpu saw san bat lai san jong ka BNS Lakem yaki haka kendai teri uyayong hazar pesan. Bat hak ni kejuk sengi layala meki Ïing bishar bakin Shah toket kat saw sengi haka judicial custody. Kumman shipin ken mau baka Jingshah kem jongki kadai halo ka jingkeno baki don kti ban Thang yaki Ïing jongki kun ki ksiu jong uba bistok kongstia haka miet jong ka prateri uyayong ar hazar pesan.